Hello, beautiful family. Welcome back to my channel. Hope you all are doing great. On today's video, I'm gonna show you how I make dessert or pudding. If you want to see, then watch this video till the end. Te parlog 12 likes khamat yung kanang video. Like one, share one, subscribe one more kanang channel. Te hang ni ngapdon kam katto kat ni tali ki almonds. Nang tapat dat ki pistachio. Tenang ko nga haban remove chuai kini snap kumne. Tengah haban chop ru kumne. Tega kini nga haban pedon kam shibet kum ka topping na jerong mo. Te hang ne nga pedon kam ya kadut. Shiteng kilo. Te nga ladab bol mo ya kadut nga ladab shet. Te nga pedon kam ar shamad o custard powder. Te phi haban mix kumne phi haban king bha. Te nga pedon kam elaichi powder. Te phi haban mix biang kumne. Te nga lak deban mix mentangan at sa saffron. Phila ban skip ru pang banga snel penat ban at. Nomor uneu saffron o ai color ka ba itanad bha. Te hang ne nga pedon kam yaw ne o condensed milk. Uneu mithai met. Te nga lak debot ban mix ya kini ki ingredients baro mentang haban shet biang gumba san minute do niya minute. Piha kapor pi shet pi haban pagrid ha ya ka flame. Te mentang haban odno ya kini ki breads mo. Kini ki roti. Balay nga od na marbang ham kwa mo ya kini. Nga kwa ban simpang ya kini ki ba long jam. Te mentang lak deban od lot kumne. Te layo i nga lak deban transfer biang ha kani ka bol. Pi haban i kumba shiten ban tamo kanang ba long completely full. Te hang ne nga sde shwa ya kini ki bread sang ne mo nga pedon kam da ghee. Te nga haban shim biang na marba haban pedon kam bun bha ghee mo. Te mentang lak deban fry. Te lak de kapor bangan transfer no kini ki breads mo ha ka bol. Te phi haban layer kumne. Te phi haban layer ya kini ki breads mo. Te don ki ba we ya kini ki breads hapo shini tang bangang kwa mo ban pendon kam shini. Te nga pendon kam tang da kini ka mixture. Te mentang lak deb ngan top no ya kini na jerong no da kini ki pistachio ba almonds long lak deb shop mene. Te mentang lak deb don paro. Te nga haban tap no kumne mo. Te nga pedon kam hang ne da kini ka food wrap mo plastic wrap. Te nga lak deb ban cover kumne. Te ngi haban bu hapo fridge kum basan kenta ne hadu grill kenta. Te mentang lak kwa palat ban ba mo ngan la apshu na marba ro sisni. Te nga don na jing tray te mentang nga dang shu wan yeng. Te pek philayo i hang ne jing best jing itam na day. Colors ru nang tapat pek kini ki topping na jerong ru. Kini ki de ki almonds ba pistachio mo kumba philayo i. Nga chop mo ya kini ki almonds. Nang tapat pek hang ne lak long jam bha. Te ngam la apshu ngan bam no shi sandam na. Te pek hang ne ngan shim ar piece kumne.
nang ta yakini remaining nang bu biang po fridge te pet hang ka de ka plates chong amo the best pa itanat ha kane ka de ka first bite chong amo jing bang pet layo I ka dur khat chong aro ala thach palat te nakapagadaw nga kwa ban bam mo bam jing bam thiang gum to te phila ban adjust mo lada phim kwa ban bam thiang palat to phila ban adjust kat kum ka jing bang ka jong phi te mentang la de ban bam te nai ong shu mo jing bang jong neu pudding te phiru lada kwa ban trai satrai te publishi bon mo te ngin sai kan do patha ka we ka blog ba